wengno iya ki khot ka DEC bat MPSC ki badan jinga dei bat ki sengsan perthei bat dei bandan ka an pen chutom haba latu ki jingkli unong yelam bahakli ka VPP haba kren ha ka jingelang ha motpran ula ong ba ka jinglong khot ha ki DEC ne MPSC kam dei banlong tang ya kito ki badan ka jinga dei ha ki sengsan perthei ula kenoru ba ka jingthung ka bamkhut ka jurba hakite ki selection committee namar ki bayo ya ka kam ka jam ki dei tang kito ki bakersan ya ka sengsan perthei ki badan hakal yang sensyar nalor kata ulaong badai bandan ka an ka perking ka confidential section ban penchutom hapo ki kendan an haba latu ki jingkeli badru badai ban pendukno ya ka jing penjelan ya kerta thungkam the voice of the people party ka kwa balingba ka ne ka GP nginda ningtonge bani ban wenglot ya paro kitikit phat ha ki DSC MPSC kibadan ki jigre ka bajan ki seng sang perthei ki suka ha ka jaya ga udhat jong ka DSC udhat jong ka MPSC omdei banton ka jigre ka bajan bakaseng NPP bakaseng UDP bakaseng HSPDP bat kini ki seng ki basinsha lani seng BJP ngem dei ban ala ni dei ban tawa bakani ka sarkar ni tep don shibon ba ki khot age DSC bat MPSC ki badai kita ki nong bersam ki ba klan ba jong ni ki party ki basinsha ringi ngeno ma ban jo ni ki exam ki ba photo ki pat ba be lemdala weng shwai ki you don't come ru ban pintingna baga DSC bat MPSC kini benda ni ki confidential section iya semua Singapore leak jingkli menjudan pat basya pensidam nomor bakam dan kata ka confidential section lara ka don ka confidential section lara labu bat IT yai Dr. Kara le singala pro ni ko Tomu in charge jong kata confidential section. Kabari pet yaki question paper. Mdan menu batip bau Dr. Kara udai ubapet ya kita ki jingkli. Lara kami ka khubor baga leak ke jingkli u Dr. Kara ursha pensitom am. Tatakan kene kabangi ko hendai ku malam ta melawan fix yaki responsibility lani melawan penkit clear yaki no ki priu dan ki officer habaga dan ka jinglat jong kini ki jingkli